Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki paradoh, ki parasnam. Bad kyrpang eh na ka bynta ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ïa kaba ngi ju tip kum ka party Prah. Te ka jingwan jong nga hangne ha kane ka por kaba mynta ka long namar ba nga don ka jingsngewkhia halor ka jingshah ïalam bakla ki paidbah ha kane ka party VPP hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent. Namar ngi ïohi naduh ba sdang ban seng ïa kane ka party, ki paidbah ki don ka jingkyrmen, ki don ka jingangnud ba lyngba kane ka party kin ïoh ka jingsngewshngaiñ, kin ïoh ïa kiei kiei kiba ma ki ki angnud. Khamtam halor ka nongrim kaba ka party VPP ka la khlei sha u paidbah. Kata ka long ban rat dyngkhong ïa ka bamsap da ba kin wanrah ïa ka CBI lane ïa ka ED. Nangta halor ka clean politics lane kata ka synshar kaba khuid. Khyndiat paidbah nga sngewkwah ban pynshai ïa phi halor kane ka clean politics lane ka synshar kaba khuid. Ka politics, ka jingmut jong ka politics ka long ha ka ktien phareng ki ong ka struggle for power, lane kata ka jingïakhun ban ïoh ïa ka bor. Power lane kata ka bor kaba mut kata ka jingïadei. Te nga kwah ban sngewthuh, nga kwah ban tip na ki nongïalam jong ka VPP khamtam na i Bah Ardent, haba i ong ïa kane ka clean politics, kaei ka jingmut ka jong u? Kumno un sdang, nangno un sdang ban wanrah ïa kata ka synshar kaba khuid? Hynrei ha ka politics hi ngin ym lah, kam don jingmut hi ruh ba ngin ïakren ïa kata ka clean politics, hynrei ka dei ka transparency. Nangta kawei kaba ngi ïohi bad kaba pynkhynñiuh ïa u paidbah ka dei halor ka reservation policy lane kata ka bhah thungkam kaba ngi tip. Halor kane ka mat na ka liang u Bah Ardent u la pynlong ka jingshah thngan bad u la long uba jop halor kane ka bynta. Dei halor kane ka jingjop ka jong u ba ka sorkar ka thung ïa ka expert committee bad lyngba kane ka expert committee kin ïoh ban wad bniah, ban tih bniah, ban sngap na ki riew shemphang, na ki stakeholder baroh, na ki paidbah jong ka jylla baroh, kaei kaba ki don ban pynsngew halor kane ka bynta. Te na ka liang jong ka expert committee ruh ka la wanrah, ka la dep ban leh la ka jong ka kamram. Ka sorkar ruh ka la pyndep la ka jong ka kamram. Bad ngi i dang hi ki sngi, shi sngi ar sngi ba la dep, ka la khot ïa ka all party meeting. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka party VPP ka khlem leit ban ïashim bynta ha kane ka meeting. Te kane ka jingbym leit ïashim bynta jong ka VPP ha kane ka meeting ka kdew shai kdar bad ka pyni shai kdar ba ka dei ka party ka bym don jingkitkhlieh na ka bynta u paidbah. Hynrei ka buh pynban ïa ka jingriam, lane kata ka trap, lane ka jingpynthame ïa u paidbah ba ngin sa leh hi ynda ngi la ïoh ban shong ha ka bor ha u snem 2028. Te kum ki paidbah, nga kwah, khamtam ki paradoh ki parasnam, nga kwah ba phin pynshong nongrim bha. Namar kane ka party VPP kam don ïa ka nongrim kaba skhem ha ka. Na kawei ka por sha kawei ka por ka ju pynkylla ïa kita ki nongrim jong ka. Phi ïohi ba u Bah Ardent mynta u leit sharum shaneng ban pynlong kata ka jingïakhih ban ker tawiar ka Secretariat halor kitu ki phra tylli ki mat. Hynrei ngi khlem ïohi pat halor kata ka mat kum ka reservation policy, lane kata ka clean politics, lane kata ka bamsap, lane kata ka CBI. Hynrei u pyrshang ban leh ïa kiei kiei kiba pynsngewbha bad kiba pynsngewbang ïa ki paidbah. Te kum ki paidbah ngim dei ban ngop ha kiba kum kine ki politician kiba rah bor, kiba lalot bor bad ki bym don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga don shibun kiei kiei kaba nga kwah ban pynsngew, hynrei namar ka por kam shah. Te ïa mynta tang ine i mat khyndiat nga kwah ban buh ha phi ba phin long kiba husiar, ba phin long kiba stad bad kiba shemphang, phin pyndonkam hok ïa kata ka sap bad ka jingstad bad ka jingshemphang kaba U Blei u ai ha phi, ba ngin lait na kiei kiei ki jingshah pynthame ha kiba kum kine ki briew bad ki kruiñ jong ka jaitbynriew. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Im slem ka